Ai kublai pigi parlok baro ki bakloi ban ngap bat ban sa skor ya kaktin ke jong blai. Kaktin jong blai kalong ka jingim bat kaktin ke jong blai ha bangi sa skor ya ka kalong ka jingbam ka bakin jam suim ya ka jingim ke jongi iway pa iway. Haga nega por janmit ngin yo ban ya pule nega tin ke jong blai. Kaba ar seginong korin kala nong kaba saw ka dikot kaba kanyo kiktin giba ongkum ne namar ka jingjenjar basting jongi kaba tang sibit ka nang penlong na kabenta jongi ka jingkia ka buram kaba palat bat ka bom jukut namar kiai ru ki bengyo i ki long tang sibit ken Henry kita kiai ru ki bom yo i ki long bom jukut ken na kanigaktin ka jong blay ka bingilyo apan pule ya ka bo apostol Paul ula kren kalong ka jimayan ka bakraw ya ka bingilios ngawi ka haganiga por janmin ka kubor na kaniga dekot kaktin ka jong blay ya ka bala sot lang bat bala pensyong nong rim ya ka naga dekot ka bingila pule kata kalong ka buram ka bannom kutsu ka buram ka bannom kutsu kalong ka ka basngaw kodor sikadi banyo ya kren syapang ka buram kaburam kalong palat ban ya kaksiar karupa palat ban ya kaspa kapau ladau briu lane ka briu kidap da kaksiar karupa kidap da kaspa kapau Henry kiduno ya kaburam hakmat kibriu hakmat ublay unang tau kim mentoy esyu kaburam kadan sibon kiai kabengi la ban yakren sapang jongka kijing tau jong blay baro haduriau harengkeu hasahid beneng kidon la ka jong kaburam haki briuru kaburam kadon la ka jong haki berit haki bakraw haki banang haki bastan haki baduna kajing nang kajing stan hagi senrang hagi kentai hagi samla hagi temen don kaburam kabala ai lepa dau blai bad don kaburam kabahab ban yale ban yo yaka bad don kaburam kabala pengkre lepa kat ke bala ban kot ne poi shaka kato kan ni gi mat ngakwa ban wanra ban yeslok haganega por menta kita kilong way kaburam kabatang sipor kabaar kaburam kabane tang hadu kajingyap bat kabalay kaburam kabane bom jukut kinelay teli ki benta jong kaburam bannom kutsu kabanangkong kaburam kabatang sipor sisin hakawe gapor ngalale kiu halor uweu lom ba itnat bat ngayo i uweu sentiu ba po itnat hamar kapor pai no jonggasngi kabapla kalong tangla janmit ula telorno lawan kasur jirwai kabong kum utiulum tang siteng sngi ubat don hang ne hapertei baki rong badur itnat tang sibit por kai uklap deng siteng nyungai u a tine pertai be rong be dur u amiat do sidit por kaburam haga pertei baro kalong tang kum usentiu uplang ubatang sibit por kasiti ka banangkong wapostol Petrus
Kalau nang ka baneng kong ka dekat ka bar pusau ka yatu ingi kum ni. Nabaka do baro ka komu plang. Bat ka buram jong ka baro ka kum usentiu plang. Utau plang uyap rengkiang. Baru tau sentiu jong u telur no. Dan bun kibriu. Kibahun kibakmen. Haka buram baken jadok. Kim tip kim perkat. Basisin kasngi. Ka buram pertai. Baro kan saduno. Bat ka jingleran kan lap yaki. Una itu lupa Hosea. Sao kala nangkat dekat ka banyau ang. Kat ba kila nang roy ru. Kila nang lepop yang ngan penkelai ka buram jongki syaka jingleran. Kalong ka basngau syirkai dua kata-kata. Baki briu ki bela sting ya ka jingim. Ka buram jongki kan sakelalong ka jingleran ka bakrau. Ka benta ka baar. Ka buram ka bane tang hadu ka jingyap. Hod ka buram briu. Kaburam pertai, kan kut kan ne, tang hadu ke jingyam. Henry ki don ki buram, babon jat. Ki baki briu ki yo hagane ke jingyim. Laki krau kano, mrei shen kin duno, haka jingkut jong ka jingyat pilgrim. Don ki buram, ki babha, ki bakodor, ki bawat hadin ka jingyap kisa jing kan mau, kisa pateng, ki long gunuk sa babha, badde kata kabala juong, im ka kerteng sa kanam. Ki don ki jaj buram, ki banadu baki briu ki dang don haganega met jong ganega jing im. Mre ki la long lenti, bak dew, baki lam syaka buram, kabanom kutsu. Kita kilong, way, kaburam jong kajinget, bat kabapdiang yaw nong panim u Jesu Christ u bautray. Yonis iwe kat argong, mrekat kebalapdiang yaw, hakito laay kabor banlong kikon jong ublay. Kata, ha kita kibanget hagakerteng gejongu. Kabar, kaburam jang ki hukum bala ai daw Jesuhi ki bangi day ban le yaki. Kita kilong way ka jing penbaptis habala nget badabala pdiang yaw Jesu don kamban bod yu ha ka jing penbaptis. Ka jing penbaptis kabakumno kabingi day ban bod yaw Jesu. U Jesu te ulaya to balaang hau to sya menta nabakum neken kalong kabadayangi ban pendap ya kahog baro anda kumta ula sya ya u namaru Jesu ulaya kren baru Yohanes Matius lai kapsan baru Yohanes ula sya yu bat ula penbaptis yu Hawa Jordan. Kabaar, kajing sat selajat. Kani kalong kawai na ki hukum. Kiba on walam ya ka buram jong kita. Kiba nget ba kiba pediang ya ka. Gospel u Yohanes, kalenong ka ba kalay ka dekat ka ba pra. U Jesu ula ong hau. Ladangan nom yo sat ikik jat jong me. Men nom yo benta satya lembat nga. U Petrus ulayla persyak yaw Jesu. Hakabau Jesu hikayu ya ka jingsat selajat. Syam pediang syam kongo. Mreu Jesu la kren yu da kabaong. Ladangan nom yo sat ikik jat jong me. Mem don benta satya lembat nga. U Petrus andahabo la kongo. Ula kong ulod baro da kabong sat yang baro sirenyeng. Kabalay, kajing kawai utray,
Gospel Yohanes nriu kelenong kadekat kepesan pusau. Kong unuru ubabam ya kadok jonga baru bedi ya senam jonga. Udon kajing imbam jukut. Bat ngan penmipat yo hakas ngi kabakadu. Kabashim benta ya kajing kawai jong utrai. Kabapen bangi kan mau ya kajing yap jong halo ding pena. Bat bau yap namar jongi. Habengi shimbenta ya ka met barkas nam jong Jesu. Ka ayangi ya ka jing penkia. Bat ka ayangi ya ka jing penim. Kata ka de ka way na ki buram ke bakrawe. Ki bau try la penkre na ka benta jongi. Kabasaw. Ka buram jong ka jing syang kurim ka bakot. Kasiti segi Hebrew kalau nong ka bakhalai ka dekat ka basaw. Kong to ka jing syang kurim kan long ka badan buram hapdeng barok bat ka jing tia ka bom David tengit nabaya ke ba auria ba de ke ba klim ublay un bishar ka gospel Matias kat kendai kalau nong ka dekat ka benriu. Namar kata ya ka bau bleu la pen Yerusalem. To ubreu wat pen yaklat. Hakas ngi bishar ublei. Ke ba pendan buram ya ublei haka jing syang kurim ka bakot. Kin lat na ka jing bishar ka jing penrem. Bat kin ya rung sya ka buram bam jokot. Hot kene ka long galenti. Kaba hadu kata-kata bat bon ki briu kim kot bat kim poi syakatong jong gajing im jong ki. Henry ladaki long da kung waipat. Ladaki nang ban pai kemat ban pan map nau try. Map iki pop jong ki. Bat wat lagi lapen sengau si yo. Kloi ban map yaki. Bakin don bentalang bat Haka way ka sengi. Haka buram ka jong Kabenta kabalay bat kabenta kabakado. Kaburam kabanam kutsu. Kano kaburam kabade ban yo hakane ka jingim. De ban don ki nong ai. Laha ka pertay lane habeneng. Kaburam kabanam kutsu. De kabau blay ula penkre ya ke bala sispa jongu. Ka gospel Yohanes si Paul nong ka dekat ka barpo praga ong. Mga ting ay haki ka jingim bom jukot. Bat kinom jot su lano ru. Lamne ru unam kini kentat yaki nakakti ka jonga. Kalong ka bamayan bat ka jing it ublay ka bakraw kata-kata. Baya ke baula pelat nagapop. Ke bala long ki syakri jong ublay. Ke bala yo ket yo sok ka jing penkut. Kin poi syaka buram ka banam kutsu. Ka siti siki rom gelanong ka banreu ka dekat ka barpuar kong. Henry menta bala pelat no ye pi hau blay. Pi yo ket yo sok jong pi syaka jing penkut. Bat haga bakut kan long kajing im bom jukut ken. Kajing ya lentiu Kristan haga nega pertai. Laki long ki jing jinjar kano. Henry ban yanu jor bat ka buram bom jukut. Ki jing jinjar baro ki long sting. Namar ka kia ka buram. Kasiti ka ba ki korin saw kala no ka dekat ka ba kanyo ka bangila pule. Namar ka jing jinjar basting jongi ka ba tang sibit ka nang penlong na ka bentaga jongi ka jing kia ka buram ka ba palat bat ka bom jukot. Namar ki ro ki bangiyoi ki long tang sibit ken. Mereka ki ro ki bom yoi. Kilong bom jukut ken. Haga bapenkut. Pai yalade sya ublay. Pai yalade marway. Bankeli yalade hangno
ngadon hangno pidon kumno ngalong kumno pilong wat sakut hakie kie ki bahake nega jengim hendrai perkat bha ya ka bansawan namaru trai wala penkrek ban ai ya kata buram ka banom kutsu bahaka dia lenti joga jengim ka jongi marwai ladangi shem ba ngi kam ya be ya ki jong kan ka pertai ngi klet ya kata buram ka bansawan to ngin perkat kloy kat baka por kat dangdon kat baka sngi ka jengai ka dangdon ngidon ka man pai shauta ubala khot yengi barabor banwan sau utrai un karku yengi baro utrain karku yepi baro kibasa skor yagaktin ka jong blay nakamta ka buram jong Jesu Christ nang penemu bala sispa nakamta jong abat jongpi menta bat shabam jokot amen.